Eh, en phi chung. En. Oh. Le, i kai noi. Eh. Da. Dia noi de. Dia noi de kata sngew sngew. Thait sngew. Tlot ta met ko chung thait noh. Ngwa bro ni sngew thait te. Tik nang noi re sngew be. Khlaiñ bha re. Tha cha sngew te ong ngait ong sa ei ai ta injek corona. Ta lem no kong phui ti ai ti ai re ta injek corona. Meh. Phalak le. Ti ai injek bha ta corona. Ka mut plan na sorkar ka mut plan lem no kan. Ka plan peit bu. Ki me la ten me nan phoi nan de kin check no chiteng corona chu chap no. Chu chap no. Ini koit tang ti ai re. Ta ki ong ta. Yai men. Yai men dang mai be e wa. Kin chak ki kin check no si khonda chok pynrung chita u numpar 666. Namar ki da lem no no ki chok lad rat. Habu chire menang kong sdang ka kin check re ai khor. Ta chon re ta wat har wa ai rat tai khau kat ta tai khau ayo ta. Ne. Ti ka mut plan na ayo. Le wa le gerki gerki peit se. Chok lap chok no ti ta 666 pa. Kate hok ngwa bro. Nga da pyrkhat somen somen ong ka la teweng. Ti jela khalai hatu ki noi sngoi la man ten men mut nyuli wa. Chi ai wai re te in check eu en de ngang ngam ni weng khlem da chap. Ta weng. Ta la menoi ka mut chu gerki gerki be ong. Nda ai re ta win check man re. Ai ra dita, ai ra dita de. Eu ka te sne win. Pas nga phe thungwa. Kinu i sorkar menoi. Ye ni asha wa ki i pynchoi khnang ya chiung ki ai tulop chipon chipon pakan. Ka tem ta win. Kin ji ki sa chang chang. Eva. La leu chung. Mai ki ong. Ka tem ta win. Phui ta pynñiop yong pakan check ini mena chnong mena thau tulop ya phui pynkeu da. Ta win. Liam no no da. Ta win. An mai ki jong start pui. Kate pat jong ki ten men kan check pa chap. I men dang e chok chok. Ayo chita u 666. Kate. Namar da ong ma di chon wa. Ki chon rap ki le khnang no hanu jong kan check ni bha ki chok. Ta win. Kate thik ap te na ong pui kong. Eu ka da te ngwa bro. Nga ai re. Nga da nga suk jong chap pan jong ai ya ta. Injek corona. Namar chap kat no la, chap tat chala. Nga ka ra chu i pynchai ti asha bro nga cha la re. Nga ai lad wa re i pynchai nga bu nga. So kan la ng te pa. Eh, kate ngwa bro ta te nga da ngi te re pe ngwa bro. Nga koi. Nga suk jong chap. Pha ta mut. Pha da kwah chap no ta mangi. Ila. Nga kwah dang im. Pha da kwah dang im de pha i pynchai bet phi pha la ngi te pha la. Pha la chap. Pha la chap. Kate nga ngi te re. Nga da ngi te re ka da te pe ap ta win nan jong ong poi. Te hai sap ka. Hai ngi, hai ngi pit re namar. Chu bi sai de sa. Sa. An mai sa chuti ap chap buchi sa chuti ap chen buchi ta 666. Kate ngwa bro. Hai da ngi. Nga da ngi te re. Da i ong sa piu piu wa. Nga ngi te re pe. Ni ngwa te nga chap ti koit nga le wa re. En bro chung. En le. Puchu. En kama yo kai. Eh, ngi khnang yung ka smut en ata ka. Yung injek ne chnong, injek corona de, de nga mut i ong ya poi ne khamtam poi mla tan men. Te ong ha ya ti ha ki khio baro baro ong te to ta injek namar poi mla tan men te ka mut kata por ngi ata yung poi. Ka khlaiñ da da nam chi menang eh. Te poi hap injek ne khnang poi jo la bun. Ya le ne hong ya ta khñiang ya ta jong hai ne ta corona. Te poi da ngi te ong ta lem ta win. Ta ne kong asha ngwa de. Nga snyo chapti ne ban ai ta injek namar bu. Ki ong bu ta injek te nombar 666 de. Eh, kong asha ngwa de. Hano tan. Chi phui ngi bit phui ta yong kren ni breu di ong medam ta wen la sngap. Ngan batai ngwa ka sorkar ka plan khnang menoi. Namar chait bon ba i ten menda. Ki en rap ta bor yong i ada ka mut ki chok ba ta khñiang. Te lada poi poi ngi tre ba te chung de sa mon ïa poi la ki te sa ong lem no. Ka sorkar ka plan khnang de re ka thew ata. Jen lada ka thew ata de pi men tre nan de sa sap kan re. Ngwa nga la ai injek la. Eh, kong asha, koit ngwa de. Ban jong ai ïa ta u injek namar te namar ksoit nga sa leh pop te. Nga suk jong nga teng mas ba oxygen. Ban ïa jong leh pop. Ji, ka sa man en si kong na ta i jong ka sorkar ïa ta ka man plan ïa tong ne khon bynriew ïong nga ri beiñ kin sa phah kit pap haduh ka data ta. Nga te nga ngeit jai re ta sorkar nga chan ïoh jai re namar nga kan re ïa puit plan ha lang tet jong nga ju kan ki en ni rat aïoh. Nga te koit, nga da koit, nga da koit, koit ei pynchai ra nga ngi nga si nga te nga la rai kut beit bu. Nga ai injek re, nga leh re ïa ta. To, phi da ngeit re ba ta de nga nga la re bun pun por long. Ka da ba na no no te e pisa ba phen ha tin. Chi nga te nga ba phe re. Nga da ngeit bu ka ja en ba ba re na na ta. Nga ba phe re, nga en jong pyrba ïoh re. Baroh chi katta, nga en dei ngang ngam ni beiñ sa ïap khe ba phe. Ïoh ta ta mynoi. Nga ba phe re, koit. Nga leh re khe khe ma, ti ong noh ïa iwei ïa iwei. To, to, ta. Ma, nga leh re. Nga la ba. Ani ko jong ju pisa te. Ani ko i ong ma bro ai jong. Sa ai re pisa na chu chu chu. Ani gis ni chu pisa ïa la chong. Ko. Stat put. Stat put ko nga da. I ong khnang na chu ïa ta. I ong chu chap. Chu chap. Da snap biten men kai kharara na. Ko nga bro. Nga da ko nga da ko nga da. Stat. Da nga da. Rai peit bu nga da leh re peit dot. Leh re. Pala leh pala chap. Nga koit nga. Koit leh leh re. Leh re. Hau ta, nga di wan lo tiang. Pla. Nga iwan tang di check out. Nga iwan ni. Chong. Ta ki ong tem no, ende lem no. Ki ong biong kan ri nga be low BP na, ki ong tadi leh bha ïong. Ngoj bha ïong sap hani. Ni ka tiak kong Asha, ka ei. Ïa thu ong o, sa en atong ei injek corona hana chnong de. Nga ding ong ïa pha ong hai ai re ne se man re ne da ai habu. Ni sni chap ti ne bu ong o te ta nombar ksoit. Thep ïa ta nombar 666 ha chi ding ong hai ai re na ne ta khynda ka long pop ne pi men la long Kristan sa. Tang ngi pit nga ngi tai nombar ksoit baroh de. Hai ai re ne. Si ïa mei phui sa ngi pit jam ta. Ka dei ïa khut kan ta kong Asha nan gap ha ne ïa phui kan tam gula ten men noi don kam ha ne ne tam jek. Si ïa phui sa ong am ta. Ïa hap di ain jek. Khon te re jong ngi pit ngwa. Ka te peit ka jong plan ïa jong snew da sorkar. Hai ai re, tlot hai ai re. Ngwa de phada ai de. Phada pynbor ïa nga ong ne ma di ai ïa ta de. Phala jikir chiu ïa nga, pha ong ne chu chap no ngwa, la ngwa de koit, nga ai re. En re mei te khon men kwah ong men ji peiñ men ji snep ïa i kmie. Ri kwah ïa ïong bha na bynta i kmie, lem kata ka sorkar ba ka sa plan na se na bynta ïong snew ïa khon bynriew ïong ari la jong. Phui hap di ai beit. Ew, ka sorkar ka plan beit khonda. Ka la jikir chiu jong la bon e i briew. Ka plan ka mut ong chu chap no. I tynmen tynmen khonda ki en kam en jam ai ïorat ki tat en pha bon e pha khoro kai e byrthei. Ki chap le plan le i chu chap ka na mi di ka ïong i bit. Ew, nga la ong i bit re nga la ong. Phu chu i bit ïa ki hamsaïa ïong byrthei baroh we. Ngi bit re phu di ban di beit tem di gin jek. Ew, nga de koit. Nga thi re, nga thi re. Poi ta ong ma phet no men ai injek re ba. Koit nga di phet no no ni ba. Tat na bra tang phui tynmen hato nga la se ban ji peiñ ïa phui hato ïa la jong ha tynmen ra la step. Ngwa ba nga sa amat ïa tang long tynmen. Ndrei nga kwah ïa phui ong ka cho phui cho chait phui cho khlaiñ phui cho la buni ada. Lada u iwan u tau ïung i hai COVID-19 de lada phui di injek de cho la buni ada. La nga kwah re ïa phui tong phui cho chap lem nga en ware tam sim nga ji peiñ ïa phui si phui la tynmen. Namar ïa la jong nga hap mat ïa tang long tynmen. Ta de phui da pynbor nga ïa nga de mati ïa la jong. Lem phui da ji peiñ re ïa nga de pynbor re. Ngwa koit nga di re ta jong ai injek. Shu dih ano i. Nga shu dih chiaw. Mei, phi khera dih la kata nga mut dih mut dih du. I khun nga. Nga khera rat ni nga hiai jap dep ser ta met ktha ta met ta phat baroh. Nga khera rat. Oh, te dei hai dih thot dawai noh ne te hai. Ni eu nga khera rat. Nga en phorat jong kai nga la tlot. Ni ta phun nong ai kong sha ta ko ba dei phun doktor no. Ni. Ni. Hello. Kong Aisha, ma ïa phun doktor lem phui ne ka na mi chi ka nang rat. He eh. He eh, ma su ïa lam bin hala chung chi hau. To ma. Ma ta. Ta ap chi phang la phun kong Aisha ko di lam cha doktor. Hello, doktor. Te? Kumno phi long? Te i mei jong phi la serious, te nga hap ïalam noh sha hospital. Te ka mask jong phi shano? Oh, nga la klet ban. Oh, to ïa kaba phim tip. Te lem noh, nga ruh nga hap leit lang, doktor. Em, mat leit noh i kong Aisha. Mo. Te kong Aisha, ïa. Ïalam, ïalam noh. Ai, sa lem noh ha bun ni bin de. Ka jong la sait la phoi, jala na kong wang la i mut ar kong ar ne mei jong phoi nga ong hai di ai hong ta un check corona. Ka ngi tre nga te mynoi. La jia mynoi ka nong wang sisi hong tang sa la le lo dai. Ka wen ne ngwa brong la pynbor ne ïa mei long ka mei ka la ngi bit de. Sa le le em no. Namar ki nongïalam bor ki en re phi nan phoi. Pon teng teng kini ïalam na ni ki bor jong ka district hong ki en bad kini nongïalam ki men pynbor ïa paidbah men pynshapti. Te ki nongkyndong ïa chi ki en hala ka jong ka jong ka jong mut en ki men sapkan en ki men sapkan re te ki shapti noh. Te long em tane na mei chi ba ka hap hata. Ka la long shapti namar ki pynbor bit bud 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 da. Ki la long nan pynbor, la long nan ki pynshapti ne hong ïa ki mynduna ïa mut ïa pyrkhat. Te sa le le em no. Kan la ta long phi la kan la hap hap ban kit noh te long. Ïa mei jong phoi nga tharai kin hap ban ha ICU beit tharai. Te ka jong lut te long ka pon ne. Te sa le em no ne kong Aisha nga kata sa long phi pyrkhat re nga mei sa en lem no bisa ba nga en re. Te he ma ta diang lam diang phoi noi. To, to, ta hai. Ta ta bre ma sa da phun sa da ïa. To, ta hai ta. Hai ta. En bia chung. Oh, en ko sha. Hei, nga mut ong no ïong ka jam re du te bisa jong. Phi la ai phi nga. Te phi lam por bura ïa mei. Te le le am no ha phi la kan la ong di ICU te. Ka ïong lut te pupon. Ta ka la en am no mei. Kan ta ïong batai ong ne ka la mai chem ak la mai en am no ba te bus nga ba nga chok di chir ba ba re chan bi cha re ICU te. Te kan rat ap start dia ïong ki batai te doktor long lep no. Ai kong Aisha te ding wa ïa wa nga en re bu nga poi pyrkhat re ne u sakit ïa mei le am no de. Ai ïa wa en re de nga sa chu le am no ne. Le nam ne kong Aisha ïa le shitom phoi chim pu no phoi ni ksiar nga ar phoi. Ma sa ïa se phoi ta jong mut jong sep ïa mei. Te dang en de ti blang ti masoi ti kti baroh nga sa de no sa ïa ti hau kong Aisha. To. Ïa le shitom lem phoi te nga en bisa ïa ïa rat achung. Tat ti wen ïa nga la pha la me mei chla. Hau kong Aisha, khublei chibun. To nga sa da phone ïa phoi to. To. Oi. Ame, ila. Ivan. Nga la Ivan. Le chong. Chim ai. Chong ta sha. Ani la tha ta kula khlaiñ ha mei. Nga la khlaiñ ki sa pyllait da khlaiñ ba re ki pyllait re. Ni khon wa de. Te nga pynmap ne ïa phui khon ong koit ha ka jong nga sait la. Nga ngeit re jong ïa pynchilen nan kong Aisha nan phui khon. Ka te tat ka jong ngeit phit ngwa la. Kat noi ïa chi ka la chi o, ka la chot. Te ïa na ïa khmat nga la sap kan de. Ai nane kong Aisha wa wat la hung Phi la jynjar na bynta ïong chi na bynta ïong nga mei chi la rat ne bun suk leng ïa phui. Ïa re ta jong jynjar nga namar ka teh kamram ïa nga ba ngan hap ban trei pat da la phui sait la a phui sait la a re ba nga hap ban trei phi ïa kam la jong de. Nga sim lung eh ïa phui ne. Habu katnoi phi la lut phi la hap ban trei la i phlang i ksiar phi la hap ban ai la. Tat nam ta jong mei de hong. Nga sim lung eh ta ïa phui dan doi en bok bu ple ka da na lat bu la ple long toi nan ïa mei ka ba da ka sait la ma kena la. La pha nang katnoi. Dang ai lad jong nga dang nang nga dang i kai byrthei lot ni. Ngo de i noi de. Doktor ong da la mai khlaiñ sa di chim. Noh ïa te injek de ngan sa di noh. Ngan sa di ai injek noh nga da la. Ai ïa. To ta mei dang song kai pher kong asa ngan di chet chan ong hau. To, to. Na. Pu plei chipon ni seu kliang nyebrat ne ngwa. Ïa re. Ym don shuh to, dom ba phi la ngeit ïa kata ka jingbatai jong ki ASHA baroh. Khublei shibun. To, to, to. Dei jong ai dawai. Nga sa nang. To, ba dei kata. No, i dok, i mei jong i mei jong phi la biang, la khlaiñ la nang. La khlaiñ. Oh, ni khublei shibun mo doktor. Kaba phi dei ban maham pat ïa kine u tymmen para marjan marjan jong kane ka shnong ka thaw jong phi. Phi dei ban maham ïa kiwei kiwei baroh ba phi long ba ban lait kum i mei jong phi. I mei jong phi ruh dei ka jingsumar ïa U Blei ba la ban lait jong. Oh, doktor, nga la ïohi hi ïa ka jingjynjar i mei jong nga te nga. Mynoi te nga la shu sah stad ha jong babe. Kata ka jong nga sait lah. Nga ngeit re ïa ktien jong ïa pynjia kong ASHA. Mynoi te nga la ju prash bu corona. Ani nga kren pyn. Ïa nu mas ong jong bo tlong gulai. La pleng twe jong ta ba kynsai tam. Nga la kren pyn ïa Modi. Ong u muj u sñiawdait teng u lih shuh plan lambir i noi baroh phew se. U muj u lih jong u plan ïa ki gayo gayo ki buh bhatam. Ko ïa noi a khmat la dang a dang lait im de. Ngan da ngeit noh ki da ong ngam nom noh ngan da ngeit noh. Ki da ong ma kai ba khlieh ba nga pyrchang sna ave ave kat jong la. Nga or sait la rat nga da or.